Uwei u briew uba don jingduna ha ka bor pyrkhat u la shah set ha ki briew ha kawei ka shnong kaba hap hapoh ka Gasuapara Police Station, South West Garo Hills. Ïa kane ka jingshah set jong une u briew uba la tip kyrteng kum u Grenel B Marak, 32 snem ka rta, u khun jong u Henison M Sangma, na ka shnong Panchimgre, la ïoh jingtip lyngba ka jingsaphriang stet ka video shaphang ka jingshah set u Grenel ha ki social media. Hadien ka jingïoh jingtip, ki pulit ki la leit ban pyllait im ïa u Grenel B Marak. Katkum ka jingïoh jingtip kaba thikna, la ïathuh ba u Grenel u don ka jingpang ktah khlieh, kaba la pynlong ïa u ban leh kulmar ha shnong. Dei na kane ka daw, ki nongshong shnong jong kane ka kyntait shnong, ki la set ïa u mynta la 8 snem kynthih. Halor kane, na ka liang ki pulit ki la register ïa ka case pyrshah ïa kiba don kti ha kane ka kam, bad ka aiñ kan sa leh ïa kaba donkam. Acha, chingaba songni mandirang mung golpoi nina. Bisong maiko agana mo. Tari mamu nani gisiko maibarang dongjokonba. Ta oma. Pagla de ki tension gisiko. Pagla de da de. Na baita palsi ong jok. Acha uni. Baita palsi nang ni ta. Sot nang ni. Akai sot pe ong ja. Ong ja. Mok mok ma. Ong ja. Oi, na di gwal di. Oi. Nun sal sal dong ane kum gwal di gwal plai kino. Oi, gwal plai kino. Na di sal ko pa ma di ma si jawa. Acha ko dan than. Di emang daw nang ko watu pa na di ramai na di man jawa kon de. Di ke sading na man jani ko man. Bel sis kurang ong de man jawa. Ma man gen. Ta de. Ade ta bel sirang ni ja mano ba ja anti rak ba salak kano de. Ramen am na ba am na le man gen mo. We ma kha sin sin ran ta khai. Di ba rang santi ta nang ko iko watu di ramen na man jawa. Oh, we. Ya bera gum ku ja ya. Palanga. Am mamung jaba. Ite mamung jaba. Kache tau chinga nang na ïa biscuit rang ko ra ba, digi mne ïa chi ra ba, ïa nungani tho, ïa rang ko nang na ra ba. Ïa na sini khorot sa de. Owe. Mamung jaba. Ïa di khorot chingni di ba nang na mngin ra ba jokro. Oh. Ana mai ke nokobo bi imu do. Owe. Na ma. Chinga nang na ba bi di bi chakinga. Nokobo bi do. Mo.